Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hakasmi palay jong ka arpu waiterik ubanay naitung arajar arpu ar. Kong Angela rengat badu bak kersoy bor pertu. Ila penbena bakin yakun kum kikertong shimet na karensan kakam. Na kebenta banyak aireng hagi election shik yeng dor bar tawan jong ke jilla kaban salong haus nem ar hajar ar pulai. Kini ki arngut ki nong tremon ngobha bapa khman hagi ka dong ba shilong ki baju tre ne kebenta ka baha kamiat jong ki duk ki suk bat ki rangli ki juki kila penbena baka nongrim ka ba penlong yeki ban rung shaka jilli jong ka san perthai kalong kat kum ke jingdawa jong ka por. Aga jing ekran bat kilal pathai khubor ka kong Angela rengat kala penbena banyak aireng na 19 South Shillong constituency kat ba ubak kersoy bor pertu pat banyak aireng na ka 17 North Shillong constituency. Kakam kadai karensan jong kipat ba. Bat kakam ngim kwa ban bun ketin, ni kwa ban penir kakam, bat ban ya chakmat halor kakam. Ti mentaski ngakwa ban pentip pat ba nakarensan kam nanya kunya kani ke election kaban wan na 19 South Shillong. Kum i independent candidate nakarensan kam. Berkadau ba hi kabangi ngiami menta. Siya kani karensan kalong bangi shim ya kani karensan kum sakaway pa karensan kabangi niya beteng yaki kam kijongi. Lesi kipat ba katukan ni kitip siapang kikam jongi regila bandon itu ru kibam tip yangi. Tinga skwa ban ong banga ngadei kekena kebahe basan hang ni halaban. Ngali school hang ni hajani hapain maun. But nadu kapor banga syong ha college hi ngala nyom sakini kikam ban lang berkipat ba. Ban persang ban wan lam ya kata kajing im kabasuk kabayar ya barok. But haba nadu kapor basyong kelas nyo i bakibun kijing kibaban mo hendrei menta katang mi kisnem kapau syai baka jelahi parok kawai kala sadin siapa pala kani kajing sadin kapau tingkren hakini ki indicators kibana kapor dang shen nyo i baha kapuli puthi ngidon chatrai akakot kakya hakpor bawan ban kaklam ngiyo i bangi khlam long kita ki bala penkrek pa ngiyo i baki brib ki hamare na wei shawei tang ban kam ya laki hok ban yo ki kam ki jam hadin baki la yo ki kajing puli ngiyo i bala bam krun ka bamsa bangi ong ka bamsa kam dei tang kajing chimno kajing keni no ka pisau pa ba hendai ka jing pendon kam bakla ya kabor bat mangi nakarensan kam kasai bha ka jing smu jongi ngimdon ai selendet ngimdon ai sakan rian tangkat ni bangi sngau bakum ki pat ba ngimdei bandu jing kermen ho kin bun ki ba ong yangi batang kitu ki ba he spa tang kitu ki bala ban thiet ki la ban yawan sakani karensan ban yakun hendai minta kasngi ni kwa man aya kani ka khubor badalai lei ru ngi kum ki pat ba ngim dei bandu jing kermen bat kasur jong phi kum ki pat ba ni hap ban pen sawa bat dei ka ne ka daw ba ka ba pen poi yangi syaka ne ka thong ban kambiang ya ka state ban kambiang ya ka ne ka constituency 19 South Shillong kum kata ka constituency jong ki pat ba ka constituency bar ka state ka bala ban penbiang na dong syadong yu pat ba ka bala ban penbiang klam datu na kaplau pat ba ngingim nget ba ki pat ba ki dei kita ki bala ban thiet ki ba sha la ban sha thiet ni kwa ban ong ye phi ba ka ne ka campaign jongi kan yeng halor ka nong rim ka bas kem kata kalong bangi nyau kor ki iwei inong song snong jo kan ni jela bat ni nyau kor ya kabut ka jongki
Bat kador jong ka vote jong ki kalong hadu kata-kata bangi ngim nget bakin ba dei ban shut hit eki. Daki kam daka jingmut ka basai. Daka baya peliu jingmut halor ki nong rim bat ki idea. Kata kalenti ka bangin shim. Halor kan ni ka jing yakun ka jongi. Bat ngakwa ban biang sa sisin halor ki tu ki mat ki ba ikran ni kong wan penhun. Ba mangi nakakam. Nginget scam halor kat tu kat ni gimat. Kata kalong bangim dei ban sya ya kani ka imlang sa lang bakan sya liang. Ni burom ya ki kentai bat chenrang bat ni nget scam ru. Ba ki kentai ki don kata ka benta ka ba kerpang. Ban sim benta pura hakiran san baro. Bat ladaki sa adin maki, ladaki keren maki, ladaki wan chakmat maki. Kani ka jela bat ka imlang sa lang jungi kan long ka basa adin. Sakawai ru nginget ya kabisar hok nginget bayaki hok jong ki breu omba nsuai tang hakapor baki dawa handai barapor jing sisa kadai bandon kata ka jing burom yaki hok handai ngi smotu ba ni tip bakum bakalong ka sensar kadar menta hari-hari wat menta bangi along ka ni ka press conference ru ki paralok jongi ki nong hikai ki hapan ya mi madat ban kam ya ka ka badai ka hok ka jong ki kila tresan benai ka de ka hok jong ki ban yo ya ka jing siu wala ka taru ngio i ka jing meng jong ki ni ki nong ya lam jong i ki ba sngo wa kim don ho tikini ki ki ba ngin ya kun ba sa shisin ngakwa ban khot sngo bha i wei pe i wei shakani ka campaign ka jong i om tang ki breu jong ka south chalong namal ba nganget ba kani ka campaign kan long ka ka ba her na ki campaign na bas dang hingi kwa ba kan long ka ba khoi ka ba sha ngin pentip ya ki pat ba ka no ka jing don ka jing em ka jongi ka no ka jing lut ka jing set jongi man la ka por na mar ba habas dang ban ya kun ban kam biang ya kata kasat sensar kadar ni habs dang wat na ka rukom campaign ka jongi hakani ka election tingi khot ngo bahaya baro banya don bentalang ba sa sisin nakwa ban khot ngo bah kam tam yaki pat ba jongka south chalong ban ong ba kani ka constituency kalong ka bakar pang bha haka jilla ka jongi ba kani ka constituency kala ban lam linti ya ka jilla bangin penwan dur ya kani ka jilla kat kum ke jing ang not jongi ki pat ba dah jing syak peniat haki hespa ne kitu ki ba persang ban thiet ban kenit ya ka vote jong phi dah ka ba pen septin nginget ru ba ka di bandon ka jing song sngan haka ne ka jela nama dam don ka jing song sngan ka ba solid ka ba biang ngim nom la ban ya chman la ar pos nem ngi la ya khun hamadan bat haki tu ki poru bon ki breu ki shit ong ba pia kun na bentaki isu ki bam ipoi se hendai ni tip bat lang bat ki paralok ki bang yakun abon ki jingjob ba hakani ka kentiru nin yo ya ka jingjob habang ya teli bat ya trailang Gani ka jingi kendulang ka jongi gani ka janmet bangin penbena yalade bat bangin terwa yalade kum kita ki kertong bat ngim artati ni lada ki nong song snong jong ki constituency ki bangi ngin yakun kin ai ye ka jing kersan bat ngin pentikana bangin ai ye ka jing sekri ka ba janai bat ka ba koridor tam tinga ngakerteng u kersoi bor pertu bat ngalarai ringkat bagini ki parolok bangan terwa yeladi bangan yakun aga election arajar arpulan naga north Shillong constituency 17 north Shillong constituency bat shwa man poi segi katu gani gi phang ngashim ye gani ka kabu ban khot yaki nong song sno ki ba ye jonga 17 north Shillong constituency ban ai ye ka ktiga man ye ka ktiga diam ban sei yaki buit yaki jing start yaki jing champang gi jongpi ngin ya lenti ringkat bangin teipat yak imlang ke salang ke jongi
Kebadon ia ke jing sengan, ia ke jing tengen, bat ia ke jing kerman. Bat ngakodru ia ginong song senong, jong gejela baro kawe, kapor kedai mentah, bangin teipat, lani bangin kam genti biang, ya kesensyar pai ba kabenelah, kabomud ba iwei nong song senong, inyo bani sim mentah kesensyar ke kadar, klem gejing ting, klem gejing artetin, klem kejing dukha mesin. Diringkat bari kong Angela, lembat segiwe-giweru, kibangi kimidenti, kiban saya snokti lang, ngan yang kumu independent candidate, tangba nagani kerensan ke kam, kabangi la kerteng kam Meghalaya. Di kani ke kam Meghalaya, ikong wan penhuni lamai pang, kam day ke basumi menen, oh je ke kerteng ke jongka lese ngidang chusut, chusor, dang sibenai mensua, Henry kejinya trekam ban penwandur yaki nongrim bat ban penwandur yaki mat bangin sim bangin yatai bangin bu akmat bagi padba kalapun lani ngila sedang nadu arajar khat khandai bat arajar arpo arpuwei kalalong ru kapor ka bae yang ibaro namar ke jingwan jung ka klam ngimsim nala ban yami ban yaj ban yang ban kundu bri Henry daga jing pelela ding bagi moga teknologi ke bangi penan kam menta ngila bani song meeting online bani keren bani thir bani tai lembat ki parlok ki badan keleng kini ke jela ke jungi bat ki badan sabar jong ke jela ki balaya no senyang bat hagni ke por ngamna ru klem da ai kuble ye ki parlok ki bomdan ringkat bani ki badan sabar jong ke jela sabar jong ri India ru ki ba lapun wandur ya kini ke kam Meghalaya kini ki kot ling kedok ki bangi la sam menta la si benai si ki pai ba di ngangai pi nagaliang ki nong tho ku boru pilayo kini kindai ki kam ki bangi ngintre ka nongrim kalau don lupa ada sela ka baar tindrei ki mat ki bangi labu ngimong ba ki labyang sispa na ki sispa hindrei ngi plelat menta ye ki pai ba ba makiru kin pasat jingmot mdei tang makin pasat jingmot wat kin ken tho wi kli jing kli ngi balei bangi haban mi sakmat ni kloi ban ai ye juba namar ba ni don ye ka nongrim ka basai ye ka jingmot jing berkhat ka basai bangin ai ye ka jing sekri seki pai ba hangni ngi don laingut menta I kong wan penhun kumi nongelam juga ni press conference I kong Angela I bala penbena sipi mentan ba inyang nagani ke constituency ha bangi song menta ha gani ke por 19 South Shillong bangi ngilay dan ha ga jeli jong ki kampat ba lada ki potli gisnam ngahil di simet lada nga ken nadu kumu kena bopuli ha Shillong ngalai don benta lesi benta la palat arpusan snem hadu arpu prasnem hagi kam pai ba bad ngalai trei hagi babun gi benta bad sipo snem tam men swa pade ngilai don lang ba ikong Angela ba ikong wan penhun hakaba ngilai lam khaman ban ye sim benta lang bad ki nong trei nong bela ningkong jong gani ke jela ke jongi pilayu ihi bad ngiru ngilai kenduk bonsin berpi hagi wepat ki lempung ke kenhun jogi nong demadan mentala Andrews nem ngilai kun ngilai excite tingkat berki nanta ke kenhun jogi nong trei nong bela kum ki security guard nanta ki nong trei hagi hospital nanta ki contractual worker ki batre hagi department ki beperu pen ngilai excite ngilai kun na menta tingkat berki Kini gini ki jo ki isu ki ba ngin sara susu sagane ka rinsan pade jong ka sanhima sima ndai na lor nang ta pade kidan ru shibun ki isu ki ba ngin hab ban yakul kani kadang dei tang ka jing sedang jong ka jing yalin ti jong ka jing yakul terapi pai se ka kot ka khia ha ka jela ka jongi ka kot ka khia
kalong syatrai do dadangia nujor bat kiwi pat gijela na lor ba kalong syatrai do kalong ru ke jela ke ba ngila manong ba ka kot ke khia bat ke sumar pang kalong ke barem dor nanta ka puli putiru kadan syatrai do na lor ba kadan syatrai ke jela ke jungi akaliang ke puli ke putiru ke dei ke jela ke ba remdor hadu kata ke puli ke puti nanta ngin pai sya ke jinglong ke jingman jo ke mariam mangi menta lesi ki ba im agni ke pateng ladangi perkhat tang ya ledi ti ke ri ke jongi ke jela ke jongi kan jot ndengin hapru kan perkhat naga benta ki pateng gi banwan ngahi ngai bat mangi kum ke penun ngi ngai ba ya kene ke mariang ngisim ke liang na ki longdin gi jongi bat ngin haban I hagi ya ke mariang ke bagila ban ring ban penhiar mensim da ke leer ke khot ni haban I sigi longdin gi jongi bakin di yaki bang ki thiang gi bami na ki poliu na ki krem bat ki batut sigi wa gi jongi ban ngi hapru ban I sigi longdin gi jongi yo khau yo kuba yaki so yaki pai ba makiru kin bam bakin yo ban tei yaki jingim gi jongi tingin hapru ban yakren yaka yo kam gi yo jam yo ki khana samla bat sungsi mentangi kendu bat pi ki press haka singi ke ba mentar ade ke singi ke basau haka ba ki nong hikai gi jongi ki khana samla gi jongi ki ba tracy tom ban hikai man la ke singi ki khon gi kti gi jongi menta gi ha ban thiak subo hasuro kadau bade tang bakin yo ya ketulok ke ba ki klem yo menta la san banai kata ke dei ke jinglong ke jingman jong ke cela tena kata kadau bargi mapun ki wei ki isu ki ba le se ngin sanang ya tai nang ni sekmat tin rei ni kwa ban pentip sigi pajba da ka sur ba ka dur go basai ya ki nongrim jong ka kam ka nge ha ka bishar ho ka kam ka nge ha ka jingye buram kelyang bat ka jingye simmentalang jong baro kinong songsnong ba dei tang lingba ita bangila bante ya ke sensa ke khada bat ke imlang ke salang ke baska bat ke kamru ngai hagani ke nongrim ba ke sensa ke khada ke dei ke nong kenti jong di brio ki ba 3 minut ki ba 3 hok ki ba kamai ya ke hok bat ki ba bam na ko umsa ye thu yingi lei mangi ni ong yin ya khun banwan ra ya gi jingkala gi badon jingmut kabomut ba ki longying ki longsem ki jongi kinum khuslai minmet kamit bamja kadap bakin bam bat ki yo ye gi jingbam ko bate kata kede gi jingkala ko badon jingmut ke jingkala ko badon jingmut kamut ba ki khun ki khti ki jongi ki la banlet hagi school ki baba la kalong hagi nong bendong hagi jaga sor ki jingkala ki badon jingmut bangi ni ne khun man wan ra ka thau bangin penyo ya ka kot ka khia bat ya ka sumar pang ka bapaka kita ide ge ba ngin ha ban ya